naduh u Bah Prestone, naduh kita kiwei ki seng, nga la shu peit kai ba ki ïather ïa u Bah Ardent. Bah Ardent ba u ïohthiah suk jai. Balei u ïohthiah suk, u kmen ka mynsiem ba pleng, kaei kaba nga ïalap ha ki paidbah ka la rung mynta ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki paidbah. Bad ba ki paidbah ki la sdang ban sngewthuh, ki la sdang ban beh shano u Bah Ardent u don. Kine haba ki i ba u paidbah u beh u Bah Ardent ki sdang ban i, ani u paidbah jong ngi u la mih lut kumno ne. Ani ka Ardent kumno kumne ki sdang ban kynnoh. Ka long kaba sngew thamula ba kin kylli jingkylli kat u Deputy Chief Minister mo ban ong ba dei u Bah Ardent uba hikai bam pisa ïa ki paidbah. Hangno nga hikai bam pisa nga ïa ki paidbah? Nga shu hikai ïa ki paidbah ba kin jied nongmihkhmat. Kumno ba kin jied u MLA? Nangta ki dei ban tip kaei ka kamram jong u MLA, ki dei ban tip kaei ka hok ka jong ki. Te lada phi ki paidbah phi shah pynbieit don ba tyrwa pisa por election, nga ong da phi shim da ong khublei shibun, tang ba ka vote da hup pra. Nga shu ong tang kumta, nga kham phah pan pisa, nga khlem ong ïa ki paidbah khie leit pan pisa, u sñiaw bai dawai, bai kot, bai thoh khun, ngam ju phah kumta. Nga ong lada ki wan pynbieit ïa phi por election, da phi shim ka pisa da kynmaw ban ong khublei shibun. Te ka vote da nangne shakhmat ha u pra beit kein. Kata kaba ngi hikai. Oh, namar ba ngi kren ïa kiei kiei, ngi buh ka thong ka jong ngi, ngi buh ïa kata ka, ngi pynshai ïa u paidbah ba ka thma ka jong ngi paidbah mynta ka dei ka bamsap, ka thma jong ngi ka dei ka jingduk, ka thma ka jong ngi ka dei ka jingleh shiliang. Mano ba ong ba ka jylla Meghalaya ka duk? Ym dei u Bah Ardent, kam dei ka VPP, ka dei kata ka NITI Aayog, ka bor ba la buh da ka sorkar India ban wad, ban ïit, ban buh jingkheiñ jingdiah ïa ka jinglong jingman jong ki jylla ha ka ri India, ïa ka jingduk, ïa ka jingriewspah, ïa ka koit ka khiah, ïa ka pule ka dangle, ïa ka jingkhuid ka jingsuba, ïa ka jinglong ka mariang. Ka dei ka sorkar India kaba buh. Bad ynda la wad la tohkit la lap ba ngi dei ka jylla kaba duk, te ngi ong ngi duk. Ba kham ong ma nga, ba kham batai stad ma nga ïa ka kamai kajih jong phi. Ngi peit ïa ka jinglong jingman, namar kum ki nongïalam haba ngi kren ngi hap ban peit ïa kaei ka jingshisha. Te kine kim don ei shuh ban ong ha jaka ba kin ong ngin ïaleh kumno ban weng ïa ka jingduk. Ki ong pynban namar ba ngi kren ïa ka bamsap, dei tang u Bah Ardent uba hok, ki ong. Ha ka jingshai kata te dei ban ai jingkheiñ U Blei mo ban bishar ïa nga. Ïa nga naduh na pyrthei nga la ïoh nam lypa bahok mynta. Te jingsngewtynnat te phi. Ba ki ngam ju sngewhok, ngam ong nga dei u bahok mo. Hynrei ngi hikai ki paidbah. Uto lei te. Pat ka kren ka rukai ki ong. Hikai ki paidbah ban bam pisa, bad ka kren pat na ka kot bah ynda pynlong jingïalang. Nga ong ngam ju hikai ki paidbah, ngi hikai ïa ka lynti kaba ki dei ban dei. Te ngi leit mynta kylleng kylleng ban ïathuh ïa ki paidbah balei ngi hap ban seng ïa kane ka party. Balei? Namar ba ngi sngewthuh ïa kata ka jingkwah ka jong u paidbah. Ki khmat jong ngi ki i ki dur khmat kiba lip rong jong ka jaitbynriew. Ka jaitbynriew ka lip rong mynta. Ngi i ka jingduh mynsiem ha ki khmat jong ki dur khmat jong ki khun samla. Ngi i ka jingkhia ka dur khmat jong ki longkmie ki riewkynthei. Haba ki mad ïa ka jingeh, kiba dei ban shet ban tiew, kiba dei ban pynkhreh ka bam ka dih, teng teng ngan pynkhreh bam kumno, u khaw duna.